Paralog, aling ni sngap iki kubor na YouTube jing tip tila da pimpat subscribe ikani ke channel. Subhaban subscribe kana mo pindup yo iki kubor ki bandangwan. Kat kum ki kubor ha pratrik ujeliu. Lakam ya bro laingut badon kti. Tombor ki laingut ya uwe usamla kat prasnem berka kena badang red kerta klau. Ha kawe ke jingjia ha kalai terik ujeliu. Ha kapor nyo beje ar po minit por janmien. Ki pulit ki layo jing tip. Na uskret tri jong kawe ke snong. Kabadon ha sor silong. Ha kabala ujor. Kiladon ki katto ka nengut ki briu ki bala tombor ya kawai ka kena ha kawai ka klau adian balayo ya kene ka jingtim ki pulit na thanat laij umkra kila lej mar sha ka tei ka jaka balala ban pentikna ba kawai ka kena ka badang hapo ka khat prasnem bat uwe u kena u badang khat prasnem karta kila syabat ha kilai ngut ki briu kat ba kidang yaj kai ha ka por jan men laong ba kita kilai ngut kila berngem bersit ya kita ki arngut namar kila don ha katei ka klau bat kila dawaru baki dei ban siu ya ka kuna ha ukerwa kubor balapha ha kasngi palei USP ka is ka sihil ba es nong tenger ulong bana kitei kilai ngut arngut kila syok ladat ya utei ukna khat prasnem kat ba uei pat uladon bat katei ka khna syu ba nong tenger ulong ba utau khna khat prasnem ula kerpat ya kitei kilai ngut bakin pelaj no ya kitei khna bat ula penpau ya ka jinglong kloi ban siu ya kata ka kuna henrei USP ulong ba kita kilai ngut ki lapha ya kitei ki arngut ki khna bakin launo ya ki jan ha kaju kapor kitei kilai ngut ki lalute ya ki jingdon jing em jong kitei ki arngut USP ulong bakat ba kidang syo dangdan uta u khna ulayo lat ban phet krat na katei ka klau bat ulawan poi sha katei ka snong bat ulapan jingirap na kinong song snong uba nong tenger ulong ru bakitei kilai ngut kila tombor ya katei kena ka badang hapo ka khat prasnem kumta na kaliang ki pulit kila penrung da ke jing ujor halor katei ke jingjia ha thanat laj umkhra hapo ki kendon jongka an poksu aks adin ke jing tokit ki pulit ha ka sngi belang kila yo kem ya arngut na pedeng kitei ki laingut na klik snong malki kat ba uwe pat lakem menta ka sngi laong USP Kudai Shibun, ngin saya sempat hakiwe ki kubor.